mangabat ka yeng jonga ngin sakri yau trai. Henry mangabat ka yeng jonga ngin sakri yau trai. Kini gelong gektin giba u Joshua ula kren hakapor kabola long riu temen ula lumlang yaki bon ki padba hagatagapor ban kren ban sneng ban kentu yaki uang yaki pi haga negesngi pi don kamban jit yano pin chakri namarba kisngi ke beladep kisngi ke belale kila sakri yaki tegi blay ki amor ki basasilyang jong kategori ke bakil lami bat menta ki don haga jeka ke ba don pedenjong ki ba sengau benut ya ka ri ka bakil lami bat don pedenjong ki ba hun kat bajian nang ni sakmat te u Joshua haga taka pol wala pen pau hakmat jong ki baro banong ka syong hapi banjit kano pinjit ban pai sadin ne pinjit ban ya sakmat ngate Henry ngate manga bat ka yeng jonga ngin sakriyo trai ubreu ubadon ka jingkut jingmut banjit ya ka ban pensengau bhayo blai kata kade ka khubor jong kane kat khot ka bengi pule ubreu ubajit ban sakriyo blai mau bat ka yeng jong u ngayu yo blai nagam tega nagalong yeng ngalaban kedeu yai badu kumuk pa jong kane kalong yeng ila don ke jingkut jemut haka jingim jong i nado bidang samla ka jingkut jengmut i kalong ban pendon buram yo blai hagalong khalong man badai kata ka bangile yo banya kemanlang bat pi haga to ski ka jingkentiu kurim badan buram jong pi pila pediang ya kata ka jingkut jemut pila yo pediang ya kata ka ba pila kut jemut kumu samla ban poi haka buram jang lang samla pila poi bat pila kut jemut onda haba pila don laga yeng sem onda haba pila deb ban ya tho don buram pila don ga jingkut jemut haga don ujung pi ba pin sayo ka yeng lada pim don ga jingkut jemut la se ga yeng kam palong kum ni kila don ga jingkut jemut ya kata nga kren daga jinget daga bangatip baka don udu pi kalong kumta kila longu briu wala jit ya ka babhatam ban sakri utrai ban pendon buram yu kalong khalong man way pila jit haga don ujung pi ba pidon kamban yo ya ka yingasem ban syong mansa pila yo manta tang ba pila yo ban rung ya ka jing long janai jong ki yingisem te sisim lasana yingi kam julong janai sisim don wat mangi balarim ki yingisem ru ngikwa hi kane katai ngikwa kane katai ban penbiang kata barok lang kalong gejing long jong bro kino pila i ka ying kebla tip top rai yang empat janai dang don kam sainita kata kade jing long bro hendai ke ka bangio i ya pi ko ukpa jong ede ka ying ka jingkut jingmut jong pi ka ban kong kala urlong ka jingkut jingmut jong pi ban snaying kala urlong ti menta nang ni sekmat ai baka dono jong pi kan longkum ka dono jong Joshua banong mga baka ying jonga ngin sakri utrai kane ka long ka jingkut jingmut ka bajrong bat ka kalintiya jong ka bajlan hadu kata badda kane ka jing sim jong pi kane ka jingkut jingmut utrai unyeng hasnda jong pi barabor lembat ka ying lembat i lok jong pi rangkat bari kun iba shen gisnem gentawan intas ngau tu ka ka kamlong ying long sem mapi kum ukpa bat ka kmi shim ye gane kut jingmut bapin sakri utrai da kata ka bapin bo ya ki maunong rim ke ban pensngau bhayo blai ki maunong rim ke ban nom ken riasu
kiba pinsa sedang anda bay kun jong pi kinsa sedang insa sedang ban sengau tu pat saya ke hikai pinsa shim saya kata ka jingkut jingmut ban hikai ya ki kun kata ka dega wei ne ki jingkut jingmut jong utau balasna ya ke yin u Joshua bo ang manga bat ka ying jong angin sakri utra ka mumut u don ka jingkut jingmut bayaki kun jong u ki ba don bat uru un sepelong ya ki breu ki ba sakri utra ka kam kut jingmut ban sakri utra kum ka long ying long sam ka dei ka ba etam hadu kata kata balada don kanu ka thma ka ba etam ka jong ha ka jinglong breu ka dei ka ying bat baro kini ka long kpalong kmi kimat ki shem ya kata kat ka thma long ying long sam te anam don su kaban kam kraw itma jong pertei ki kraw ka leg pertei ndrei itma po ying kata ka de ka ba kraw tam tengi don kam ban job ya kata da ka bor ka jong trai habaki one tur ki bor persya ya ka thma long ying long sem ka de ka kam ka ba hakli tam ka bang don kam ban job lam kum ta usaitan un wat ki lateng ti kumno ban job bat ban rung haga long ying long sam kata ga ba don kam ba bangin bo yala de bangin jit yala de kata ga lenti jing ya lenti haga long ying long sam banam ailat ya ka basniu banam ailat ya ka pop bahkan job yang i ki bangai lano lano kata ka de ka bangi don kam man kut jumut kane ga kubor kam de tang ya pi badu bat ka kmi kane ga ying ka de ying lang baro kon ki long kpa ki long kmi ngi don kam ban sim ya ke jing ko jumut baka boru boman kanom de ban job yang lano lano yo i lang bakirta ha ki long ying long sem ki kmi ki kpa ki briu blai usaitan utur bat ya le persya kat la ka diai ban yo rongkluk ban penjot ya ke ying kasem Teka ka but bari ka bangin job yo setan. Ka but bari ka bangin job yo setan kalong ban yai ne ha ka jin sakri yo try ka ba pen sio bhai ka mandu ha ka lenti ka ba dei kat kum ga tin ka jong blai. Ha ka lenti ka ba dei kat kum ga tin ka jong blai. Ka ba mut hang ni lada don mano mano na pedang ga ying ki bam yat kat kum ka tin ublay anda bala de ga por ya ki la sim ya la ga jong ga jing ke kle ha ga long brew man brew jong ki la da kim ko ngoi ga tin jong blay ki mat kedat serut la ga jong ga jing snau tho bat ngim de lano ban ya tut lang sa ga basniu lada jia komta lada setan wan rong haying da kanu lenti jing sniu ngim dei pat ban ya tut lang sa kata jing sniu ngam ti pio kem em ya ga ba ya kata ga banga batai tongan batai bini aya gane ba pin yo kem mental do briu don spangut ki kon te arngut la sen ki kon jong tau badan spangut ki kon kim pediang ya ka tinu blai kat ba hikai ru kim kongo kat ba pen sngau thu ru kim shai i kembakan nang pensyai nang dum kat ba nang pensyai nang dum ada kajia kumta kumno pinle kum ki kmi ki kpa hato pin ya tu lang sata hato pin manjur no ay gato galanti baki to ki ba lam sa ba sniu kim pdiang ga tin yong blai em da lele kambit banlong kumta kren ba da ka tin ga ba sai lada pim ko ngo i ga tin u blai ko kon yat na galanti ngi tingi nambot i ga na galanti da lele namar u blai sngau bha ya galanti ka bomde bat ngim de ban pdiang ya galanti ka bakin le ka pen i hang ne ba ngim de ban munjur ya ka e ka bakin le ya galanti ka basniu barak man jong blai ai ga pertegan ong kito ki kmi ki kpa ki bam ikun pet ki kun ga bakil apan hai apan san Henry
habagi kon kitam seneng ki lagi ki seto don ki bru ki ba kenno ya ki kmi ki pa ki bru blai habagi kon ki yat lagi jong kemon hakaba kum kito ki kep ki long ki ba tam kepertai baro saudang kenong ki kmi ki pa ki ba sarong ru blai ki kon ki kat bomon seto rei ngam jeliu ka tin jong blai da pi bot lang bat ki to ke ba yalam se ka bas new pila bit pop lang ong ka tin jong blai what do you bit snam what I ba pin bit snam bat kita ki balale e ka bomde bit snam ga bomot banam bit pop haga kita Jeremia ar for lai galonong kita kat ke bakat sau kat san pi pule hang to ong ba don ki breu ki ba sneo bha ya kelenti ya jong kita ki bayat ne kelenti bomde balada ka long kum ta phila khang lat ya ki ban kala ka bomot bo mentala da kita ki breu ki bayat ne kelenti ka bam yade ne ka tin jong blai pi menjur no hi pi sneo bha no hi ya ka ta kelenti ya mut ma pi dala de pi khang lat ya ki bakin kala ka bomot Ndai dewan pen bet yaki hadu bakin nakala. Markan poi kapor. Kat bakin pat ngau thu kin yat lagamon ndai kan poi kapor. Haka bau bleun sakta iki bakin kala ka bomot. Uju ublei wala pen imyo jana hak po jong doka. Uju ublei bengi sakri menta. Ula ban pen im ki kon ki ti dungi ki batam seneng haga wai gasngi. La kila don ha po duriau hak po udoka uble unsei kinanta ban penim yaki maria ka mensim yuki uble it ban penim ai baka mensim jaga jingkut jumut kum ong Joshua mengabar ka jing jong angin sakrio trai ka bemut kat ki bakongo ya ka tin jong blai kat ki bakongo ya ka tin jong blai lada sibuk mentau bru badan cipaungut ki kun gomngal ong menit lada baro Prangur ki kun ke la yat na galenti bom de sastang pa ba ka kmi la da ka dia kum ta ki try kita ki kmi ki pa bri bulai kin yong to namar bangi mla ban le te ngin ya pedang lang ya ka jing le ki tu ki prangut dale le ki breu ki baru bulai la da ki yang marweru kum ha ka por jung elija yang marwe ha pedang ki saus pa san pengut ki Inong mane blay tau uyang marway pedang ya ka ay ka kikwa banya yan lang uyang marway haga bakut ublay pen pa ka buram jo namar usya kriyo try na kentu ye piki prabanget kan mau ya kani ka jihika ya kani ka mit ban long ki breu ki basim ban jit ya kata ka bau bleu ngobha barabor jit ya ka bau bleu ngobha kano ka bau bleu ngobha ka bu umman dalai lay yale persyak be ya kata yeng wala kade ban yeng marway ibreu jong blay nadun daing yo I don ke jingkut jumut ban yeng wala kade marway Daniel mes sedrak mesak abbenko ki yeng haglem ti kebade walau semu ang ban pensitam yo pi ki yeng pat hangta kan kapau ke buram jong blay ka jingkut jumut ban sakriu try Banjit ya ke babhatam ke tagalong ke bakodotam ga kentu ye pi bat yang aba keren nangkong menganga don ke jingkut jimbut haga jingim jonga dan yang hagalenti ke bobleu snobha laki way ki ong kumno enam pedang namari tips kem donut ke don ke jige baru try pangin bakla naga mon ga jung ban naga kten jung to tran gar ko ingi ya ga ne ga jing slok ka balengkot ha ga ne ga janmet in me naga ne ga jing sen gum ke bangai tongin ko jumot barabor manong manga bat ke yeng jonga ngin sakriyo trai ublen gar ko naga mentaga buram jung amen